Shubor nakaslem jong udongsan Hima. Ban kintiu ya ka Pule puthi jong ki Khynnah skol Lyngba ka Jingmyntoi kam ya ki kor ki bor. Ka shlem tre kam jo Deputy Commissioner ka West Khasi Hills ha ka arpulai tre ubnai nailar arajar arpulai. Kala yo an pelong ya ka program sam MTAP apo ka scheme Chief Minister's Digital Learning Aid Scheme Shaki 6000 aspa prangut ki Khynnah Pule ka Nongstone Block ki bedang Pule ha ka class 11 jong usnam arajar arpuar hado arpulai. Ya kani ka program la penuh TRYSEM Hall DC Office hagabau ba Gabriel Waklang MLA MDC ka Nongstone Constituency ulalong kumukongsan haga jingdon nang Additional Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District uba HK Thaba MCS kum unang penyat ya kate ka program ubikram di Marak Superintendent of Police ka West Khasi Hills kong LCMD DSEO ki officer ka tanat Pule puthi ka West Khasi Hills kino hikai ki Khynnah skol na ki shipautli ki skol hapo ka Nongstone Block mat ki wei Shok Lyngba kani ko program ki don kumba 6000 South Pa an repunyo ngut ki Khynnah Pule hapo ka West Khasi Hills ki bayo ya ka Jingmyntoi. Shok ya kate ka jo ka program la depan penlong ru ha ka arpu artrik ubnai nailar arhajar arpulai hapo Maushun Road ha ka ba arspa ngut ki Khynnah Pule ki yo ya ka Jingmyntoi bat yakum kani ka jo ka program an sa penlong ru hanong lang rimulyang CNRD block. Man be shi mantan na orishin ga to ka tablet ka jobi. Malaysia bon na play na pipi la pakhat la klik ban shop hanir teng la pakhat lano kan kutno nomor bana kwa yo ino sa po kara liu ban Malaysia mentu po pila pe sasipan kamo pila stan ban ye kai ka badan hapo nala da ye de kai ka badan hapo mo non ba hikai ye pi kumno ba pin on Undang bahikai api pinyet nadong sedon ko bodan ko tablet maro bahikai api dala de pikai and that is called self motivation. This is very important in a school life. Whenever you study as co-official with tablet anda kasi motivate dala de bagan learn serta jigin jo piru motivate dala de bagi dari ban nang yilom de jingke piru per kam dan jingko negari ke jingin bajigi barkaju ka technology man ka si if you eat a mobile ke patmai nalo kulong ubadatan arsina murulate ban perong kami mobile but da you eat a mobile ba kam stay ba shi shwa yata wajib pada ko mobile unang banjir kalau kam ha ba kam sni pi ai da kam sni umtre kata ka di technology te bon lagi ki baru ki breu ki baru spa tam ka partai kili ngai kira naga business ke joki teknologi kio mobil ke urus pak lagi teknologi kino ye baru ba ustif uba ya ke Apple kerege teknologi ode Apple Amazon bak bila pe aro kini ki baru spa tam ka patai kini lagi kerege naga teknologi ke bon na pe joki kalmut nagi Khynnah joki tiba ship interest sa technology kanta ma komputer kanumot ki Khynnah ki jumi ki ba ship interest banong bangadai ban la ban snai bi software ki repair ban penkala ya kajela ka jumi kadang bagi software ki repair ki ba ni don kam harai bon ki software ki ba develop ngai mentally no wa thaba ngode mangir ngai bon ki bari ki ba na ki ba ship pot no porok ki software ki ba na kanong ki bana tegani ka jingai ka tablet kanong kum ka shibenta man penken mau ya fiba ki breu ki barus patam ki dei na ka bastan ni tablet ijopi te firo la da fiba man rus patam pa thei te ka technology ka ba ni kontam ka ke ko akhe ka jopi te hari ka ba ka jingai ka masoka ya fi kalau kum ban pendep shi ba undai tang bang yele kai ba mobile ni bang smartphone ni bang phone sama mulai ka dei lo ka ga banta ka kong santam ko ka jingan ka start ko buntam ka bangiro ka dei ba technology martin ten ka ni jing tai ni sa ki bang ko ki jo bi la re hare na kasi ka penduno ya ka jing start ka jo bi ten pikrat tang ba tho ni tu i bot si ba pidot ka la ba kelas ban tho tang na ka boleh la shortcut Jika shortcut method kam juya ka jigin ma jigi karang ha bu ya ngomka
mo da bajrong bai ka jinga ka bajrong kaya ram lagi begin job sipun bahagi jinga ka jinga hara ka jinga lengkot ka juni teng ni type mo haki bunba ka jinga ka juni la snow ban la sun type ba pure ko la su shono nama bunba su ya kata mo ong ye phimne ka self motivation kala sanja tengah ko ana bi baro barang ni barra ya to self motivation de como pensa yet ke mobile jong phi sibet na ke tablet yello para ka jing pule ga jong phiru yaine banok jo bangyo e ke jing jo don kam ke jing na don kam ya ka determination don kam persistence don kam shibulba and a lot of sacrifice to attain success. And I wish you best in life. I wish you success in life. And this is on the first stepping stone that we have achieved to pass class 10. There are miles ahead of you that you need to achieve. And may God bless you in whatever you do. We will all continue to pray for you. The teachers are here to always pray for the students. And all of us are continue to pray for you, and especially your parents. Remember, they have spent so much time and energy on you. You have faith in your parents, have faith in your teachers, and have faith in the system. Then you will be blessed. And one day you will see that you will achieve the best thing in life. Thank you so much.